Ko himen kopera bayit hautrai Jesu Christ. Ngai Sohblei sngiburom basuk yapi ki hebrit balong kina KYNTHEI bad ki kun samla KYNTHEI baro ha kane ka International Day of Girls. Ngikit bok kerwiang yapi kina KYNTHEI namar pelong bakardor Khlem KYNTHEI Khlem jinglong KYNTHEI ngimdon jingim ha kane ka Pyrthei Khlem ki KYNTHEI ngimdon ka jingid Sohblei ha ka Pyrthei Khlem KYNTHEI kabalang kansa kabalang kabashteng Khlem KYNTHEI ka jingri Sohblei kanjano na kabala Khlem KYNTHEI ngimdon kiyingasen Khlem KYNTHEI ngimdon ka jingroy ya ki jaid benriu Khlem KYNTHEI ngimdon ka jing start ngimdon ka jing snowlem ngimdon ka jing isine namar ngi ong ki KYNTHEI kam isine ki KYNTHEI ki kam snowlem ki KYNTHEI ki kam snowtu bad ki KYNTHEI kam kershan ya malla ki liang namar kimju perkat kumba perkat ya ki shinra ban namar kane ga daw ngi haben kein kordor ki KYNTHEI Khlem KYNTHEI omdon upabakuit Khlem KYNTHEI omdon ki cardinal Khlem KYNTHEI omdon ki bishop Khlem KYNTHEI omdon ki Lyngdoh Khlem KYNTHEI omdon ki riniam Khlem KYNTHEI ngimdon Jisu namar laka yaw Jisu lemba kamaria teisoti hama ka Pyrthei menda kasngi ka reke ya kane ka International Day of Girls ngidon kamban kendi burom ya kane ka jinglong ka bautrai ulabu ulamang ha ka Pyrthei Sohblei ulayo i bangidon kam KYNTHEI ha ka Pyrthei haba ula pendap tau ya ka Pyrthei haba ula pendap tau ya wadam ula sautu Khlem KYNTHEI ka Pyrthei kanam iai syakamat but ulat tau ya ka babahatam nagabinda ka Pyrthei kalong ka jingay iya ka KYNTHEI badena ka taga daw kadway tarik ubanay October kalong ka sngiburom balabu kerpang nagabinda ki KYNTHEI nagabinda ki kinna KYNTHEI kanon ka daw bale ka Pyrthei ka perkasani nagabinda ki kun KYNTHEI lese hangne hakasi hills ngimju yakendu jinge hadu kata kata yakikun KYNTHEI namar ngi sumar bha yakikun KYNTHEI ngi yed bha yakikun KYNTHEI henre shawai pat ka jaka kibruyu kimju ken kordor hadu kata kata yakikun KYNTHEI dongi jaka haba ka kami katip bakalapun kun KYNTHEI kikuaban pinduno ya kikun KYNTHEI nadu kappo dongi jaka baki pinbor eki ban pinhap ya kikun KYNTHEI namar kim sautan nad KYNTHEI henre hangne ngimdon kum kata ka jingsniu namar
ngipediang yakikon kadba ai Sohblei. Lese hakari kasi hills ngimju lebe yakikon gente light no katokat no ngut kiba klebi kiles new yakikon gente. Lese haka kasi hills ngimju ken po yakikon gente. I kamburom iki i penbiang iki nadong shadow but ni sumari iki Henry habang i puson but perkasani ngilaban yo i bun gi kina samla ha kene ke juk kiting ban shanglok lajan long hamalla ki inga sem don gikon samla kiba kam ramba kiba sakut namar kidon ke jingting hapo jangki uno ubadei banjid yano banjid yauba yalam yauba upropose ulong ubabiang neyam ulong ubadei neyam uleben neyam man gikindei haganega juk kaba minda warlada hakari kasi hills yes ngausngain namar ngiri sumari ki kon ginde ngikindi burom yaki haba poy ka binda kaba yedi bat ka poy man kadon gajinge kadon gajing shale ben yaki kende haki ingase manobale ben yaki kende ngalaban nong buon sin yaki shinra nagataga daw ladangi pay saudong jungi ngilaban yoi habon ki engasem kidon ki kinde kibela cross lipos nempala karta haba kirli yaki ki ong father ngam tekana uno ubade kai kadaw kalong kikon kende kiyoi hakinga semjongi kumno kupa upa uleben yakakami kikon kende kiyoi hakinga sem kumno upa uleben yakakami kikon kende jongi kiyoi kumno upa sumaria kalogla jong buon kikon kende kiyoi kumno upa uleben yakakami dakaba buai tanglang mabiyanga ngakaran upa namar kane kadega jing shisha kikon kende jongi kiyoi kumno upa urai shisundan by banino yakakami badban padlock kikon kende jongi kiyoi kumno upa uwad lock shaway kikon kende jongi kiyosno kumno upa buar ngot kilok kum kineki jinglong kapelong na dudang kinna yaki kon gande kiyo yaki baro kaba saudong jongi banting yaw shinra ngam shimkran shapambuon ngot ki kinna kinde kibayay tangla ngakren ru shapang ki kinna kinde kiba riyo bale kiba ting banji du briyo menda namar ki ong ladanga jid yau hato ulle yanga kumpa le upa te kidon ki jingting hapo jongki banjid briu kane kade ka jinge kababon ki kun samla jongi kia kundu ngamshim kran hau ngakran nakaba ngayosngo namar haba omdon jingsut omdon jingyatli
Om don ke jingya buram markel liang haki inga sem hapadeng uppa abad ke kemi kan penjot ya ka jinglong jong ki kun jong ibaro nama ki kun ki bud ya ka nuksa jong ka kemi ki pa nagataga daw ko himen ko para habang ikren syapang ka sngi buram jong ki kun kinde ngide ban perkat ya baro ke benda kabate ya ka jingim jong ki beriu kabakentup ya ka psychological development, emotional development, spiritual development. But baro ka kentup bante ya ka jinglong beriu. Minda ngimju pinbiang ya ki konjangi ya ki nike binda kabayade ba ka jingmo jimberkat buon ki konjangi ki talon ha ka jingmo jimberkat buon ki konjangi ki talon ha ka jingsno jongi haba keren ye kindiyat kirai koloi ban pet naying lada peni jingid mano ki koloi ban ngadha kata ka jingid kilong kum ka sponge bak kijit buon ki kon kinde jongi kilong kum ka sponge ladate ka sponge ka kijit load ya ka namar bale ha ki ying ka sem jongi ya ki kon kinde jongi kimju yoma jingid na upabon sin kiyoi tangin uksa basinyo na buon mo kipa habang ong upab omde baro kipa don kipa baburom badle bha hakinga sem henre buon kipa kimju ay nuksa babha yakikon buon kipa bamnang pet yakikon omde tang upa kakemiru kaju habang akran upa lese kinigiliang shinrang kin sedom yanga bale ukran tang yanga kimi patru kaju buon ki kimi lese ki pinbiang ikon ke jain ki net don buon kimi ki pagi perkat ladang pinbiang ya ka yo ka kot ya ka puli ka puti ya ka riam ya ki jain ki net ya ki jingdon kam jongka jongki ki pindap ya ka kamerang ilaban yo yiro kimi ki pagi lekum ne kane kalong lame excuse kane kalong ke jingle jong ki kimi ki pa kimnang ban kitkli ala ki kameram ke jain ke net kamla ban penbiang jingit ke bam ke di kamla ban penbiang jingit ya ka pule ka puti kamla ban penbiang jingit lese lada pilong barispa pilaban pa ya ki kon jambi shaki school ka babiang lese kinsa pule hangdo henry kekemi baklet ban hikaya ki kun ya ka kor kende kila plop ha ka bapet ya ki kun ya roy utrai buon ki kemi kimnang ban sumar ki kun ki perkat jing sumar ka bamut penbiang ya ka bahabar lada kim don ki akor baka kor uble hapo jongki kam mindo ipi riam habar kam mindo ipi penitinad habar endala he kinsa pau yakaba hapo bad kinsa pinjakliya yakabalang kinsa pinjakliya yaka imlang salang kinsa pinjakliya yaki ingasem so tunem to wad num persyang ban pinhun ya ki konda kapisah wad num persyang ban pinhun ya ki kon da ka jingdon jingen namar bon ki kimi ki pa ki ale ayu na do min step hadu janmit ki trace itom tang ka we ka tong ki don ngikwa ban pinhun ya ki kon ngikwa ban pinbiang ya ki kon henre ha kata ka jingale jongki ki klet ban penbiang ia kaba ki don kam kerpang jingit
Jingriu bale, akor kaburom, batka, jinglong batipsni. Kine ki bindabon ki kimi ki pa kim jupeit. Kim don por satia. Kim don por satia. Ban sneng krau ru kim ju sneng krau. Lese don ki kimi ki pa ki tinge ki kun kakane ka juk. Hakane ka juk ka baminda. Don bon ki kimi ki pa ki penhuni ki kun da ka mobile phone. Don bon ki kimi ki pa ki pensuni ye ki kun da ki mobile phone. Ya kini ki jingjia hamar bisuru kadai halor ka mobile phone. Te haba ki la helasan kinum kongo shu yapi. Namar kim kongo mobile phone namar kim yoi shisha ye ki kimi. Kim yoi shisha ke jingit kimi. Kiyomat ayu. Kiyomat machine. Kiyomat ya ka machine kamla banna ay jingit. Ka machine kamla banna ay jingit. Ka machine kalaban na ya ka batun hapo jongka. Tenagata daw hakane ka jukka ba minda hakane ka digital world niyong digital world ka jingma kalong kimi ki pa ki bujli ya ka jingi jongi but ka digital world nadu dang kulong ban pendengan ya ki kon kimi ki ai mobile phone hakik ti jongi te ki kun ki la helasan kumno dakaba yo I ya kane ka light jonga mobile phone neka sur kaba mina ka mobile phone ki kun kimi tushu ya ka sur kimi ki pa suki ki kun kim ya tushu ya ka sur kimi ki pa ki tu sur ayu minda sur ba mina ka mobile phone te haba pi persham ban sneng enda la he kinum pediang shu ki pet ya ka mobile te pide ban kren lemba ka mobile phone pide ban pa voice message ya ki kun kin ngap nang to voice message. Pins nang kumno, daka voice message. Kan sepoi kapor. Namar, pihika ya kikun, banang tibit daka mobile phone. Ya royo try. Kane ka long ka jimma. De lamba kane ka door, bangi penjodi kikun KYNTHEI jongi. Badminda, haba ki kun KYNTHEI jongi ki pediang kano kana kasur bawan na ka mobile phone ki kam ken koridor banya kasur bawan na upa ne na ka kemi ki kam ken koridor they value more the voice from the mobile banya ka voice from mothers and fathers kadenium de te kabamot ngidang pensioniu ya ki konjani te habangi kren shapanga empowerment of girls habangi kren shapanga jingi buromi ki kinna KYNTHEI hangne haka kasi hills kaya kabangi debanle ki kimi ki pa ki deban lapor mangasngi bandol lamba ki kon kin sngapi ki kun kin bushiliang ya ka mobile phone nangda ki kren da ka sur briu omde shu da ka sur mobile phone pide banna minda lada pim penmli ne ki kon da ka sur la jong ko kmi ki pa kinumi tu shu ye pi hadin pa ngakren ya ka bashisha namarangitip yenda la kayangi habang istamban heban san kikimi ki pahi kila ki kayangi ya kaktin ban kren ban kod ne ban kod pa ne ban kod jisu minda omdon kimi ki pa ki don por ban ki kaya ki kon ban kod kerteng jisu kim don por ban ki kaya ki kon ban kod ime pa kiyosno nasur baro kabasawana ka mobile phone lada pikwa ban KYNTHEI borame ki kon KYNTHEI sange banai mobile phone hakikti jonki na du dankina ai toys leipai biang shaka jinglong menshua
stang banai toys biang om de mobile phone pi uppa pi de belong toy na gabinda ki kun hakapor ngadang kinna ngasong halor uppa ulong masi ngasong halor jongu ngalayait badu hakapor ngadang kinna minda uppa omdon por banela kai bat ki kun kakamiru kamdon nanda kinai no bicycle kin shong halor bicycle ne kimrad kadenem de minshwa hakapor kulong kinna ngiala kai badupa ngiala kai bat kakami ela kai bat ki kami minda kadnongut ki kon jongi ki ela kai bat kimi ki pa kadnongut ki kon jongi ki ela kai bat kimi ki pa don Om por. So you give some substitute. Pite pim trebanai jingir jombi te piong pipindi de ye piong hana hakene ke tiar kadon ka jingir jonga barok away. No, it cannot be. You pipindi dia ke jain baram door but piong hakene ke jain ko kon shim kane ke jingi jain ngalati da ke jingi dia pi hakene ke jain kadon lut ke jingi jonga ukun un sapong shisngi arsngi hadin pat kan tingit kin sabu shiliang email at tingit kane ke jain om don jingi hakene ke jain tit na da ka way pat kane kade ke jimut jong sokla wine bun napadeng jongi ngidon ke per la jong uble ula karkut yakane ka soper yakane ka per wine uble ula pinbiang lut uble ula pin scam yakane ka brizo wine da ka kor badulai tino yang eki nongtre bura henre ngipat ngim snap ya uble bad ngila ya laka jongalindi minda kadu kadwa ngidon ayu sokla wine kajau lut haba piong ikikun wan sane kin pa 10 kilometer jingai piong ale wan kun ngabshu namar kimitushu yaka sur jompi they don't know you. Who are you, mother? You are not my mother. Pilong tang ba provide yanga pilong tang ka ba pinbiang yanga mother cannot be a mother when she doesn't have real love for the child. Kakami kamla balong kakami bashisha haba kam ai jingi dia kikon. Lada pilong kakami ba bujili ya ka jingi da kano ka tiar ba item jongane ka Pyrthei wad num tarai pilong kakami. Uparu kaju. Lese pin kali ngala train how to minstep how to janmit nagabinda jongno nagabinda kikon very good. Nakata ka pisa kabala pinbiang hatodon jingid piong hoy ngadon jingid the love that is expressed is the real love ka jingid ka deban penid ki kam haba pidon por ban shonglang bat ki kun ha ka janmit kotlang yaki haba don ki kon ki bam don haying pide ban kili shano uta shano kata bale kala slam ban wan shano kala leit haba pi kum uppa pilas tam ban kit kili ki kon gintit uni uppa udangit ngam don kam ban wal shave ngadon jingit hain la jong henry lada pilong uppa kam dia ka kiat ban ki paralot ki kon kiong uppa om don por na kabinda jongi upaw nong ngala tresitom ne em ukun ngala pa school ne em ukun ngala pinpiang by school ne em ukun kikun kinong kangdong ngamba dia ma jingi depa tekene kede ki sokalaw kabamut kiso bambat yomad yaka jingid pinban ki yomad jingid nakakalaw
diong ma jingin na laki ying Henry kilayo jingin na way Kito kilong ginong way Kiklau kamyad Kiso kimyade dur Badu so basisya Buon kikon jongi Kikon kinteru Kimya sirim badu jisu minda hagi kam jongi Tanyam day Hana kiwan kiong kiwan mas Kiwan jingya seng Kiwan tuwai Henry kim don jingya sirim Eye bat ka jinglong bat ka kor jongo jisu Lada mangabad mapi Ngimdon kata ka jinglong Bat ka kor jisu hako hapo jongi Ngilong soklaw Kadbanang he Kinsa jod Soklaw Buon ki hingga sem Katolik jongi Kipin mi soklaw pinban Kidon ki environment ban perlong ya ki so babha Henry kipin mi ya ki soklaw Haba pitemen ko longkumi longkupa Pin babe Ladangan jindala pelut por kindiyat bat ki kon Kinum longkum ne You have it to spend the time with your children. Pidon kam ban pelut ya kapor bat ki kon jambi lem kom da pin mi tangi so kalau. Bad utrai unong kum no. Out. Pi ki nong sumar per pim nang sumar ya kenek per jonga pilong nom buda pilong nong tre bura. Henre pim sim la sumar. Out. Pin mi shabar yangi. Kane kalong ka jinglong. Lada ki kon jangi kimju kongo yangi kimju imba ka jingkit kali kalong ka jongno. Jangi father ki sister. Whose responsibility is this? Whose responsibility? Jingkit kali jongno. Jangki mi ki paning kong. Pihaban siyang perkat nang no ngila bakala. Yaro yautrai nagataga daw ka gospel minda kasngi ka pinkut kumno te kumda nga ong hapi ya ka hima uble yan shimno napi ka hima uble yan shimno napi baranai haka jai ben riu kaban pinmi so haka ladang ngim kitkali ladang ngim pindre kambha yaki kamram jongi unsa shimno naki yakata ka jingkit kali un pindli yangi ngin kalalong sotli kaying tli ngin kalalong kikun batli Khlem don uso baba tinagataga daw hagan egasngi kadbangi puson ya ka jingkar do jong kikun kinde ngimde ben kren hak ngimde ben pinkud da kabaan kalabyang na dong syadong haga rikasi hills na marngi don ka kerdan kabangi pinbiang na kabenda kikun kinde namar ke nuksa basiniyo kabangila ay yakikon minda ngisem jinge kansanang jur shushu yaki jinge ladang yempat penbiang yaki eke baro kabakata yaka jingim jongi kabaman kasngi soto niyem understood lada piyait kadbamon wat num tarai ki ingasen jombi kayait bay Lada pikwa ban le kadbamon wat num tarai ki kon jambi kinlong tipsngi ko longumi longopa candid bentriyu lada pikwa ban yo I yaki inga semba seizo pide ben perlut por bat ki kon lem konda utrayon shimno napi yakine baro bad pin sotli kaddo kadwai pinong kaddo kadwai haga jinglong temen om don mano ban peitianga ngalat treisitom nagabenda jongki minda ngalat temen
ban yai ru ngamla, ban trei ru ngamla, ban kren ru ngamla, ban shet ru ngamla, henre omdon ba pinshet ianga, ki kun baro kilai ino ianga. Pikwa ban chia kumda, kan sapoi kapor, ka digital world, ka hikai yangi kumne. Ka digital world hakikai yangi banam buram yaki kimi kipa. Ka digital world kahikai yangi ban penyap yaki way kumba ki kinna ki yalaka yakag mobile game. Kaya kata ka mobile phone kambon ka baki yoi yap penyap markaliang. That is the most important game that they are playing now. Killing. Labasia pak kli jonggi kadonu jonggi yap penni yap markel yang ban job ya ka jingale so tuniam yes or no kinashendra kaya ka game ka ba kambun piala kai shooting game so digital world is killing us yes or no ngala keren bakala la pilaban pinpe ngamji alakai henrenga latip. So what is happening to the world? Penyap. So parents, hagane gas ngi borom jom gi kon gindei, leit bai shalaki inga sen jombi, paid bai gi kon jombi, paid bai gi kon gindei jombi, pimde ben prakat ki biang nem ek jain gadem. You can provide everything. You are rich. Ngatip don buna pren jombi baris pa minta. Pipin biang yaki kita baro. So your cloth is not important. Ika jain bat ki bam gadi ka ba pin biang kamlong eye lada pimla ban pin biang jingit bat ka akor kasi akor Sohblei. Yes. So, hakane ka sngi borom jogi kon gande pin rai kumno. Tato pikwa ben pinjot yaka imlang salang yaka jait ben riu. Ne pikwa ben kindi borom yaki. Lada pikwa ben kindi borom ujisu ukoloy ben yarap. Lada pikoloy ben yatreilang badu. Lem kumda ngidang pinjot yaki kon jongi. Bad unsa shimno nangi ya kane kahima badu naitino shakivi pat ki jait ben riu ki balaban pinze uzo baba kapre pela ke kamachambi duai IT shisundon yaki kon jambi haujisu duai nadu ka donud lese pela pin bakala aga jing sumar jambi pi uppa but pi ki kami pimshim la pin biang ya kabadon kam na kabinda ki kon lese pila pin sausi ya uppa la dadon ki kami ba pin sausi ya uppa hakamat ki kon ken mau la shai pi rupin sa ya lempa kane but ki kon rukin sa leka ju lada pi uppa pida pin jaburam ya ki kon hakaba buai tanglang pidon haga jima namar kikun kinum burom shu yapi pedam penjod ikikun kende IT age jing tolot babuon jai champi how jisu menda bapinum long shu unong rep sokalau pi upa pim de ban long unong rep sokalau pide ban long ubar rep usobaba bat sumar ba ya kita giso pinbiang ya kita giso ai sbo yaki ai yaki ai jingsneng yaki kenapa kita giso kinum kalalong giso kalau jisu bayin karku kardo yangi iwei pa iwei bangin dup kinduk bendriu balong gi bas sumar yaki ingasem sumar yaki mlang salang sumar yaki jait bendriu sumar yaki jingait hakane ka tain jangi bangin dup ai ya ka jingkain jing dia kababiang karku kardo ka jisu yaki kun kindai jangi yaki kinna kindai jangi bakil long shisha ki kun ki bakit kali
kinum yang dia kelenti ke basniu kinum long ka daw ban pensosi akikimi kipa bat ka balang bakinum kindup long kikun ke bakin tiu burom yame ha ka jingim joki ha ka akor joki ha ka jingri blai joki ha ka jinglong soti joki penslai aki mentakas ngi kerpang kum jure ki kon cinrang joki bangin dup burom yaki himmen kente ki para kente yaki para kelas joki bakinum long ki daw ban lebein yaki en yaro ya utrai Jesus Christ